Kashnong nongwar ka bahap haka constituency jong ka Sheila, kadai na kishnong kithaw ki bahap haka jingpet ban yo ya ki kampen roy, balatip kum ka corporate social responsibility, lane ka CSR jong ka Lafarge Umyam Mining Private Limited, Lafarge Mines Limestone, na kashnong nongtrai East Khasi Hills. Katay ka jingyo kampen roy kashnong nongwar na ka Lafarge Umyam Mining, lingba ka office SPVS, kalong ba katay kashnong kaya senda bat ki party motion, kabadan ha Sheila bat nongtrai. Ka Lafarge kam day tang ka company banti motion ha Meghalaya, hanray ka day ka company ka basniang jingyarap, ya kishnong kithaw ki basyakta ha ka kamay ka jakpo, bat ka bakersyan ban ajing imyaki. Kan nongwar ka badan ha senda kashnong light kansaw, ka balayo bun ki kampen roy, ya ka balatray da ka Office Special Purpose Vehicle Society, ka jingpen mi hukum da ka Supreme Court, ba kishnong kithaw ki badan ki party motion, ki day ban penbha bat yarap ya kamaryang, banom syakta. Haka khat khandai tri ukla lengkot arjar arpuar, ka SPVS ka bapentri ya ki kampen roy, bala IB pisa da ka company Lafarge, kalalej ban IT ya ka jaka sara sembai so nyamtra bat jaka thung so nyamtra, syaki traishnong bat ka society hanongwar, ya ka bala plipaj ba da district horticulture officer uba ke lakyang, haka jingdon lang urang ba shnong uba ke dingdo. Hadian ka jingpli ya ka jaka sara sembai so nyamtra bat ki weipat ki jaka thung, ka Lafarge Umyam Mining kala IT ya ka yingdor barhol, ya ka bala shna da ka office SPVS, ya ka bala pli da ka kong Patricia Mukim kum ka kongsan bat CEO ka SPVS, uba PS Dhar IS Officer Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District kum usumbut kongsan. Ka SPVS, lembaga Lafarge Umyam Mining Company, kalalong sisa ka jingkerku, nagabenta ke senong kejongi.